Megalaya-Post.news. Lawan paibiang siya ka eleksyon Umroy Constituency lumba ka MDC kamong taos nem ngi wan dak ji ang nod man syakri kipaiba yung Umroy Constituency lah itu mai nga haki snam gula dap kung beliau jungki bat mentai sisin wan kum katong MDC kan bu biang sisin ngi kepat begina ila dengan bangan nikmat Constituency siya ka council inam tang Constituency rejong kijing ki bubon nagkumno hakabay bagi ang kikanun kibalong naduk ki por blaseng ke council kamtam trading license labor license ila iba kumno ki kta ya kayo kami ajam kamtam ya bede ba Constituency rejong kamtam ya bede ba jingdon di bubun ba ki office trikam sarkar jong sarkar dia kerpang bantuwi pat no ki nong sengkam senjam ke badon hapo Constituency rejong ini kelah kta bahaya ki nong snong jo Constituency tak gawe kariti bat kendo melong tem riboy ke jungi kerpang Umroy Constituency kabang ilai bakla kta ya bobon ba ki longi long sem ki basa kan thai khna amtam banyo tang sinong remieng ru kalong sisya ka ba na ka banta spa tli di hajar tli ki longieng ni ipat ru bahak po ka jai benri ki jungi ki don ki sinong ki thau ki basim ki jing ki kli na ka banta le jong ki khon ki ti ki ba mi ieng mi sem ha jong ki sinong ha ka ba ka sinong ka sim ki jing ki kli na ka banta ban ai sinong remieng na jong ki khon ki hajar ni don kam ban yatai ba preng juga jai benri jungi ru kidon ki kanhon ki noksen charge nong ki balala ban ai kata kabenta ki kun ki hajar ke snong kidon bade haki riboy ki jungi ki bangi ki spat li ki bai kun wat banyo tang sinong remiye jingduk ka ba adon ke bobon mo te ha bai de bade bat kenika jingdon jong ki ang ki bathamai ki bumi mentah tang hapo ka jing perkela jong kenika council ki beladep kumno ban pentri kami ki ngidon company perkhat nomor ki an nasional nila sayo sibun tang ki an mereka menteri kampat ke bolong ke por ke beladap tikum kini kiki ngihap ane perkhat kawe gaji ang nut ke junga kalong ba in bu no ika school on ai jihikai na ka benta ki rong ba snong na ka benta ki senglong kumi na ka benta ki seng samla bakumno ki nyedon benta sensar snong kamtam ban pe ikriti dustur ban pe du bagi umlang salang kalong ba im hakata ka akor burong ko ba siman lai labu tak jui kini ki dong katukat ni ki kimat ki bangin hap pusan ban sedang ki jinyatai dan nempeleng juki ke balak ban ulong dan nempeleng juki ke ban por ban ulong ndai ngasoba adang iyo ban mikmat sekadis council di ban sedang ni kini ki tai bagi yo mir jumut kamu ki paiba kenang i ke ke basai sekmat ha ka jing pet junga hing ala thai ki seng sai ma bagi nang ilam juki ke bakilong mar teng mo ha ka jing ya mir jumut tang arla ingut ki nang ilam ha ka bukut jot ke seng jot ki nang bu de ka peleran yu yangi ban le sekmat juki paiba ba sipang da kumni sipang da kumtai haka jing kala jong kinong elam berkirai ke jongki tena tak daung so bangin le kum independent musulai luit nya kita ke ibarat hai ban hakisan sedang mengalalong MLA kewe mengala yo ke jing kai ni ke paiba kalong ba ke paiba kan chenia enga ngang chenia ke paiba kata hi ke bakong san tam na ka benta jong haka ni ka haka thong go mata Megalaya-Post.news.